Lada ki samla ki kloi ban mih shakhmat, ki kloi ban ïashim bynta ha kum kine ki rynsan, ki lah ban long ki nongïalam ha kawei ka sngi. Ki lah ban long ki nongïalam ha kawei ka sngi. Kumba shu ong ha ka ktien nongwei, youths are the leaders of tomorrow. Kum shi bynta ban kyntiew bad ban pynshlur ïa ki para samla ba kin mih shakhmat ha kaban shakri ha ka imlang sahlang bad ban lait ruh na ki kam sniew kiba la jyllei bad kynrei bha ha ka ri bad ka jylla hi baroh kawei, kum ha ki drugs, kiad bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid. Hynnin ka sngi ka 26 tarik u Jymmang 2022, ka Seng Samla Shnong Pahamlapong, Paham Sohthri ka la pynlong ïa ka program ba la tip kum ka Sur ki Samla lane Voice of the Youth ha ïing dorbar jong ka shnong Pahamlapong. Ïa katei ka program la sdang hynnin ka sngi bad yn pynkut ha ka 28 tarik u Jymmang 2022, ha kaba ha katei ka lympung yn pynlong ïa ka jingïalehkai bapher bapher kiba hap ha ka thup Indoor Games. Ha katei ka jingplie ïa katei ka program la wan ban sakhi bad ai mynsiem da u Bah Lienda Nongshli, uba dei ruh u Assistant Secretary jong ka Ri Bhoi Youth Federation Seng Kmie, ha ka jingïadon ryngkat u samla Balawan Tipbor Marwein, uba dei ruh u Sports Secretary ka Ri Bhoi Youth Federation, u President ka Seng Samla Shnong, u samla Rudy Star Syngkli, lem bad ki nongkitkam bad ki dkhot jong ka Seng Samla Shnong, ki longkmie longkpa, ki khun samla shnong bad ki heprit. Kum ka jingsnoh kti lang sha katei ka kynhun, na ka liang u Bah Lienda Nongshli u la noh synñiang da ka song pisa khnang ba ka kam kan ïaid beit ïaid ryntih. U dei uba kyrni. Bad lada ïoh phi ïa u drugs, wat ha ka kmie ni hi u kpa ni hi ba la ka wait pynïap phi, lada mar ïoh phi ban leit drugs. Ïa ki para la jong ruh phin pynïap. Ïa kiwei ruh phin pynïap, lada phim ïoh ïa ka jingdih drugs, ki thyrnia ki pynjam, u dei uba sniew tam. Bad shisien ba ngi la ong, ngin ym lah ban pynkylla. Kynmaw ki hep ki barit. Ka dei ka por ki samla, ki long, ki samla ka thei ba shynrang ha kane ka por. Ba phin shim lem ïa ka jingbahkhlieh, ba ban pynduh jait ïa une u jingdih drugs, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan khuid bad kan suk hapoh ïing hapoh sem. Te nga ai man ka por nga sngewthuh. Ngi kwah te ba ngin sei ki leader. Ka Pahamlapong ka dei ban don u spokesperson uba biang. Kren u samla jong ka Pahamlapong lane longkmie lane ki samla lane haduh ba jong lut ki suk ba jrang sama tai subang. Pynkut ba kwah. Haba leit sha jing te jong ban thied te ar ngut skur nong te sa nong u samla ba kren u. Subang ba hai. Te kren u sam thied ngai ngai. Ti ba ya kren u. Ngi kwah ba phin long kum kita. Ngi kwah ba phin long nongïalam kiba biang. Ngi tylli hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ban wanrah ïa ki khynnah samla ba kin mih shakhmat, ba kin nang lah ban mih shakhmat ha kaba ïadei khamtam lei lei na ka bynta ka kam shnong kam thaw. Kum ban pynshlur ïa ki ba kin mih shakhmat. Ki don shibun ki jingïalehkai kiba ngin pynïalehkai ha kane ka program ka jong ngi. Te kane ka jingïalehkai ym ba kan shu kut tang hangne hapoh ka rynsan lane hapoh ka platform ba ki kin ïoh ban shim bynta. Ka jingthmu hi ka long ba na ka bynta ka lawei ka jong ki hi bad kumjuh ruh na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Kaei ka jingmut kaba nga ong ba ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw? Ka jingmut hi ka dei ba lada ki samla ki kloi ban mih shakhmat, ki kloi ban shim bynta ha kum kine ki rynsan, ki lah ban long ki nongïalam ha kawei ka sngi. Ki lah ban long ki nongïalam ha kawei ka sngi. Kumba shu ong ha ka ktien nongwei, youths are the leaders of tomorrow.